Kakasi Students Union KSU Southwest Border Circle ka ai ka jinga ro bat ka jing sngongo ya u executive engineer bat u subdivisional officer Public Works Department Roads Cleared Division ki bala shim kya kloy ya ka jingkar pa jong ka seng halor ka jingjulor jong ka surok Borghat Sunapur badang shudap shna namar ka jing khlam gi kan ro tuwa khandau bat ka jing bamdan ki jingte jingada Dang haki kindat sni ka KSU Southwest Border Circle hapo ka jingalam usamla Andres Talang kalalat ban IT ka dorkas sha u Executive Engineer PWD Roads Clearian bat dawa ye kitikiman kumta na kalyang u Executive Engineer Klempen Slam bat da ka jingkit kli hakalai trik unaitung alja arpundrio lapan long ye ka joint inspection happening ka KSU Southwest Border Circle kabalayalam da u President ba Garnes Talang, but Vice President ba Kamper Potmi, but Kathanat PWD ba Mikman da u Executive Engineer but u Subdivisional Officer Public Works Department Roads Cleared Division. Ka jingjurip kelas dang na Borghat bat beteng syaduk Sunapur Sunaperdi banjurip ya barok ki benta jong surok ki bala syakta na ka jing tua kendau ka jing hap mau bat ka jingjulor jong surok na ka jing ter slam hai ka digisngi bat bon na ki benta khamtam na du kosnong kwator syaduk wa perang bon ki jaka bolak long thliu hapdeng surak ha ka ni ka jingjurem ki officer jong ka PWD kila penthi kena ba on pen khoi no e ki kendau ki mau bat ki wei ki jabo ki bala ka ya ka surang bat on maramat e ki benta jong ka surak ki bala julor tang shuban ka ayom merkhyang namar ha ka ni ka por slam kamlong ka babiang ban pentrei ya ki ni ki kam ki officer kila pentep ru bahalor ka jingshnai ki side drain catch water drain retaining wall jingking bat ki wei ki jingte jingada katanat kala dapen kre e ki proposal bal ada pha shaka sarkar banyo e ka jing menjur sanction bat ka jingo pisa ban pentri kam ya kini ki project on dala yo e ka jing menjur na ka sarkar on sedang no e ki kam shna bat jingada hai ki bentai ki badan kam ka KSU Southwest Border Circle ka ngok men ni ka jing shimkha bat ka jinga trelang jongki officer ka PWD ki bala shimkha kloy ka jing e jongki pai ba ka seng ka nge scam ba ka jing pentre kini ki kam jinga da kan ya rap ban penne ya ka surok Borghat Sunapur ka bade kalenti ka bakong santam bat ka bala long ka jingar khui ki shnong khaput jong ka East Giant Hills District Hakajuk Kapor ka Khasi Students Union KSU Southwest Border Circle ka kerpat ru ya ka MLA ka than kong Santa Mary Shela bakan nang beteng ban shimkya bat ban bot din ya ka mat pai ba haka sarkar nang bagi kam bala terwa kan thop ya ka jing shnai ki side drain catch water drain retaining wall jinking bat ki we ki jingte jingada kinyo ya ka jing menjor kloy kat bala kaseng ka ai ru ka jing sngungu ka bakar pang ya ka kong Santa Mary Shela ka bala jus ngap shimkya ya ka surjung ki pai ba ki ba shong hai ki than khapon kumba kala juya rap mat bot din ya bon ki mat ki bakta ikishnong khapot menshwa ka seng ka kermen scam bakan dang beteng ban yang ringkat bat ki pai ba bat ban bot din ya kana ka kam hadu ba on pendap ya baro ki jingte ki badan kam ka KSU Southwest Border Circle kan nang beteng ban bot din ya kana ka kam bat ban pet ngor ba baro ki jingarap bala ai da katanat PWD kin long ki ba urlong ha ka puar ka babiang Kenang bagi pat ba jong kisnong kaput kinyo ya kesurok ka ba scam ka ba shngan bat ka ba ni Islam. Lain nak betul yang mah orang hap tu, kuliah kecak. Kamu tulis style saya dah. Clear tadi dah.